U ong phim tip ba mynta hangthie ha DSC Nongstoiñ, na ka bynta ka post peon ki pan na nga 6 lak ban pynïoh ïa kata ka kam. Na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad ka synshar khadar. Namar democracy ka ong kumno? Democracy ka dei ka jingsynshar paidbah. Ka ong kumno ha ka ktien phareng? Democracy is the government of the people, by the people, and for the people. Ka mut ka synshar paidbah ka dei ka sorkar jong u paidbah, da u paidbah, ïa u paidbah. Kata ka dei ka jingbatai jong ki stad kiba ïadei bad ka synshar paidbah. Te hangta phin sngewthuh, ym shym la ong kata ka synshar paidbah ka dei na u paidbah ïa ki MLA, na ka bynta ki MLA ne ki MDC. Ym shym la ong kumta lane ym shym la kren kumta. Hynrei ka synshar paidbah ka dei kaba wan na u paidbah, na ka bynta u paidbah, bad na ka bynta ki paidbah. Nga kwah ba phin sngewthuh bha ïa kata ka definition lane ka jingbatai. Ba pleng dei hangta ka bor jong u paidbah, phin sngewthuh haduh katno kata ka bor jong u paidbah ka long ha ka synshar khadar. Lada phi u paidbah phi leh bym suidñiew, lada phi kum u paidbah phi leh bym kheiñ snep ïa ka synshar khadar, hangta kein kita ki nongsynshar kiba phi la jied kin ïoh ban leh mon, ki ïoh ban ïaid mon, bad ki lah ban leh katba mon ïa phi. Hynrei ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi sngewthuh, ngi sngewthuh ïa ka synshar khadar ba ka dei ka jong u paidbah, na ka bynta u paidbah. Na kata ka daw ngi ïaid ryngkat ryngkat bad u paidbah. Te dei namar kata ka daw ban wanrah ïa ka jingkylla ka shong ha ka kti jong phi iwei pa iwei. Ngi dei ban kynmaw haba ngi im ha kane ka sla pyrthei, haba ngi im hangne ka jingkylla kan wan. Ka jingkylla kan wan ha ka longïing jong phi, ka jingkylla kan wan ha ka imlang sahlang, ka jingkylla kan wan ha ka synshar khadar ruh kumjuh. Kane ka jingkylla kan ym lah ban shu wan ban shu tyllep nangno re nangno. Hynrei kane ka jingkylla ka dei kaba ma phi hi phi pynlong ïa kata ka jingkylla. Bad nga sngew ban ong hangne ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai baroh kawei. Ka jingkylla kaba kumno phi kum ki nongshong shnong phi kwah ha kane ka por? Ka jingkylla kaba kumno? Namar lada ngi leit sha sor, ngi leit sha kyndong, bad ngi leit shano shano ruh, ngi ju ïakren bha ïa kata ka jingkylla. Ngi ju ïakren bha ba ngi kwah ïa kata ka jingkylla. Bad nga pat mynta nangne nga kwah ban kylli ïa phi baroh, ka jingkylla kaba kumno phi kum ki nongshong shnong hangne ka Mawlai phi don bad phi kwah? Ma don ar tylli ki jingkylla kiba phi lah ban leh. Hato ka jingkylla kaba phi phi kwah kan ïadei dur ne em bad kata ka imlang sahlang kaba phi phi don nangne? Namar ka jingkylla ngi lah ban jied. Bad lada ngi bakla ban jied ïa kata ka jingkylla, kan long pynban ka jingtim ïa ka imlang sahlang bad ïa ka lawei jong ki khun ki kti. Ngi kum ka Voice of the People Party ngi la jied ïa kata ka jingkylla. Bad kata ka jingkylla kaba ngi kum ki nongïalam ngi kwah ka long ba ngin wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba khuid, kaba ïeng ha ka lynti jong ka hok. Hato phi kum ki paidbah phi kwah ne em ban ïasnoh kti bad ngi ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Namar ngi kum ki nongïalam ngi sngewthuh lada ngim lah ban wanrah ïa kane ka jingkylla, kane ka jingangnud jong nga bad jong phi, kane ka jingangnud jong ki khun samla jong phi, ka jingangnud na ka bynta ki khun jong phi, ngin ym lah da lei lei ban pynkylla lane ngin ym lah da lei lei ban wanrah. Namar kata ka daw nga sngew ban wer ban khot lang ïa phi kum ki nongshong shnong ba ïeit jong ka Mawlynnai. Lada phi kwah ban wanrah shisha ïa kata ka jingkylla kaba ïadei dur na ka bynta ka jong phi, kaba ïadei dur bad ki khun jong phi, kaba ïadei dur bad ka synshar khadar, ale ngin ïasnoh kti lang bad ngi kum ka Voice of the People Party. Ryngkat ngin ïaid, tylli ngin ïeng, separate ngin kyllon. Lada ngi ïeng ryngkat ryngkat, lada ngi ïaid ryngkat ryngkat, khlem artatien bad khlem pep, kata ka jingkylla kaba ngi kwah ngi lah ban pynurlong. Lada kam long mynta mynta ruh, kan long lashai, bad lada kam long lashai, kyrmen kan long beit la shisngi. Namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi la dei ban kylla thiah, ngi la dei ban kylla dem ba kata ka jingud ka jingnam jong ki khun jong phi ai kan kut noh ha kane ka pateng ka jong phi mynta. Namar ngi sngewthuh haba ngi ïaid sharum ngi ïaid shaneng, ngi ïohsngew shisha ïa ka jingud jong ki khun samla. Kaei kaba ki khun samla ki ud, ka jingud jong ki ka long ïa kata ka jingbym ïoh kam ïoh jam. Sngewsangsot da pyrkhat na ka bynta ki khun ki bai jong phi, wat hadien ba ki la nang, ki la ïoh ïa ka jingnang jingstad lyngba ki jingpule bapher bapher jong phi, jong ki, hynrei ka kam ka eh haduh katta katta ka ban ïoh. Bad nga ngeit skhem lada phi leit sharum shaneng ha ki office sorkar ne hangno hangno, phin ïohsngew beit ka jingïathuhkhana ki ong tang kito kiba don jingïadei ki lah ban ïoh kam. Bad nga sngewsih ban ong ïa phi, man kane nga nang wan sha Nongstoiñ, uwei na ki paralok jong nga u dang ïathuh ïa kata hi kajuh. Ha kaba ka khun jong u kaba la dep ïa ka master degree hapoh ha ka history, ka la leit ban apply ïa ka kam peon. Bad hadien ba ka la dep ïa ka written, sa tang ka personal, u la ïathuh ïa nga hadien ba ïakynduh, u ong, Bah Strong, phi tip, kane ka khun jong nga ka la dep ïa ka written exam, ka la pass, ka la wan shakhmat ruh. Hynrei ban ïoh ïa ka kam, u ong, nga sngewthuh ba kane. Nga ong, balei kane haba ka khun jong phi ka la poi shakhmat, ka la ïoh ïa ki marks kiba biang, balei pat dang don jingeh, kaei kata ka jingeh? U ong, phim tip ba mynta hangthie ha DSC Nongstoiñ, na ka bynta ka post peon ki pan na nga 6 lak ban pynïoh ïa kata ka kam. Kata ka dei ka jingjia, ko ki longkmie ki longkpa, ha kane ka juk kaba mynta. Ïa kaba ki khun ki kti jong phi ruh, lashai lashai phin sa mad, phin sa lap ba kin leit thep kam thep jam, kam don shuh kata ka hok ka sot, kam don shuh ka jingshisha. Ban ïoh ïa ka kam ruh, donkam ban ithuh ïa kita ki high level. Kata ka dei ka jingeh kaba ngi mad ha kane ka kynti kaba mynta. Dei namar kata ka daw, ka Voice of the People Party, nga ngeit skhem phi la ïohi lyngba ki lad pathai khubor ba ka la dawa na ka sorkar ban weng noh ïa kito ki members kiba don ka jingïadei bad kine ki seng saiñ hima bapher bapher, na kito ki komiti bapher bapher kiba dei ha ka thungkam thungjam, kum ka District Selection Committee, kum ka MPSC, kumjuh bad kiwei kiwei. Ngi la dawa kum ka party ban weng noh. Namar ngi sngewthuh, balei ngi dawa kumta? Namar ngi sngewthuh ba kine ki briew kiba long member ha kito ki komiti ki long pynban ki maw jynthut na ka bynta ki khun samla jong phi. Dei namar kata ka daw ngi hap ban dawa. Ngi khlem dawa na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi. Ngi dawa na ka bynta ka jingmyntoi ki khun ba ïeit jong phi. Na kata ka daw paidbah, ba kane ka por ka ïa mynta ka long kaba eh haduh katta katta. Lada phi phai sha kadiang, phi phai sha kamon, ngi ïa tyngkhuh mawsiang, ngi ïa tyngkhuh tang ïa ki jingeh. Bad kine ki jingeh kin ïai ban bad kin ïai ban lada ma nga bad ma phi ngim kylla noh. Te ïoh to, to ngin ïa kylla noh. Nga wer lang ïa phi baroh, to ngin ïa kylla thiah, ngin ïa kylla dem noh. Bad ngin peit ïa ka lawei, ym ïa ka mynta. Namar bun na ngi ngi ju kren, ka pyrkhat Khasi ka long kumno, ka pyrkhat Khasi nga ju lap, nga la bat ïa ki kam shnong ruh, nga la bat ïa ki kam seng bhalang ruh, nga ju lap barabor ïa ka pyrkhat Khasi kaba jong kumno. Ngin peit shuwa ïa kaba mynta, kaba wan hadien ngin sa peit. Kata ka dei ka rukom pyrkhat Khasi. Hynrei nga ngan ong ïa phi barabor, kiwei ki jaitbynriew jong ka pyrthei satlak hi kim ju pyrkhat, kim ju peit tang ïa ka mynta. Hynrei ki peit ruh hadien 20, 30, 40, 50 bad 100 snem. Kaei kaban jia? Namar kaei kaei kaban phin shim rai ha kane ka mynta kan ktah ruh ïa ka lawei. Kata ka dei ka rukom pyrkhat Khasi. Nga kynmaw ha ka por nga ba nang, nga nang bat kum u rangbah shnong ruh kajuh. Ha kata ka komiti ngi ïakren, bad ngin ïakren, nga la ong ïa ki ba kane ka kam lada ngi leh mynta ka lah ban long, lashai te kan ym lah ban long, la shisngi kan ym lah ban long. Hadien 15, 20 snem kan sa long kumta, kan sa long kumta. Hynrei don na pdeng ki member jong ka komiti ki ong kumno, em phi, ym lei lei. Ngin sa peit, ma kata 15, 20 snem ngin sa peit. Ha ka komiti shnong ne hangno hangno ngi dei ban kynmaw, kaei kaba ngi shna aiñ mynta ka dei ban treikam ym duna ïa ka 20, 30, 40, 50 snem ter ter. Te kumjuh ruh ha ka sorkar jylla, kaei kaba ki shim rai ha ïing dorbar bad ïa kata ka rai lane ïa kata ka aiñ yn pyntreikam na ka bynta 40, 50 snem ter ter. Na kata ka daw la nga ong, lada ki bakla kum ki nongmihkhmat ban shim ïa ka rai mynta ruh, ka jingbakla kaba hadien lei ka la nang jur, nang jur. Na kata ka daw ko ki paidbah, to sa shisien ngan ym pynjrong shuh ïa ka jingkren jong nga. To long noh kiba husiar, to long kiba peitngor ïa ka synshar khadar. Namar ka bor ka iktiar jong ka synshar paidbah baroh kam dei ha nga u MDC, kam dei ha u MLA, ka dei ha phi ki paidbah. Nga nud ban ong lada phi ibit ïa ngi, phi la jied mynta, phi ithuh ba ngi perform kumno hangtei, phin nang ïai ai ïa kata ka jingshaniah jong phi, phin nang ïai ai ïa kata ka jingkyrshan jong phi. Bad lada phi i ba ngi ngim ler, ngim sohkhaw, kata ka rukom, kata ka jingjied jong phi ka long sebei, ngim lah ban perform. Nga nga nud ban ong wat ha constituency jong nga ruh nga, lada nga ngam lah ban perform hangtei kum MDC, phi lah ban weng noh ïa nga, ngam don jingsngew ei ei. Kata ka dei ka jingmut jingpyrkhat kaba ngi kum ki MDC jong ka Voice of the People Party. Namar ngi sngewthuh haba la jied ïa ngi, ngi dei ban pyni bad ngi dei ban leh kaei kaei kaba bha na uta u paidbah. Te dei namar kata ka daw ha i shisnem iba dang shisnem kum ka jinglong MDC jong ngi, ngi la sdang ban pyni ïa ki kam kiba bun bha hapoh KHADC ban wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba khuid. Kata ka dei ka jingkwah bad ka jingangnud jong ngi kum ka Voice of the People Party. Nga ngeit skhem ko ki paidbah, to ngin ïa shim ïa kane ka kabu kumba la angnud ka Voice of the People Party ban wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba khuid. To ngin shim kabu ïa kane, ngin ïa snoh kti lang, ngin ïa don bynta lang, bad ngi ngeit skhem lada ngi la lah ban wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba khuid, khlem pep ka lawei ki khun jong ngi ka la long ka lawei kaba phyrnai. Te tang da ine i kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi ki nongshong shnong baroh kat kiba ïadon hangne. U Blei un kyrkhu ïa phi bad U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Khublei shibun.